Katba ki bor pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit ïa u Kennedy Khongsit, uba la shah kem bad shah pynngat ha ki kyndon aiñ halor ka jingdem kti jong u ban pynïap ïa ka Kong Eilang Phawa, kaba la long ka jingjia kaba pynher syrngiew ïa ki paidbah ka jylla baroh kawei. Ki nongïalam jong ka seng KSU Saw Shnong Unit ki la pynlong ïa ka jingthang mombati ha khmat ka dur jong ka Kong Eilang Phawa ha ka shnong Musiaw, Laskeiñ Block, ha West Jaintia Hills District mynta ka sngi. Ïa kane ka jingthang mombati la pynlong kum shi bynta ban phah ïa ka khubor sngewlem sha ki bahaïing hasem bad ruh ka jingdawa na ka sorkar ba ka dei ban ai ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa u Kennedy Khongsit, uba la nud ban leh ïa kiba kum kitei ki kam runar da kaba shim ïa ka jingim jong ka Kong Eilang Phawa. Nalor ka jingdon jong ki dkhot ka seng KSU Saw Shnong Unit, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki paidbah shnong ka thaiñ, kynthup de ïa ki nongïalam shnong kiba kynthup ïa u Waheh Shnong ka Musiaw, u Ma Heipormi Talang, u Waheh Shnong ka Umsalang, u Ma Ïaiskhem Talang, u Waheh Shnong ka Mubandu, u Ma Shibor Lyngdoh, ka President ka Seiñ Manbei na ka shnong Musiang, ka Kong Sianlang Litep, u General Secretary ka KSU Saw Shnong Unit, u Ma Shibait Langstang, ryngkat ruh bad ki bahaïing hasem ka Kong Eilang Phawa. I u ong to kawi na kam ki nongchong chnong ki ong i to da chah pynjap beiñ ko. Kata kam te nga kam u waheh chnong yong ka chnong Umsalang. Kamjooh leh ïa ka, kamjooh ka EC yong i waroh kam ka chnong. I em i kani ka jingsñiaw lem, em i kata ka jingsñiaw sih haduh katte katte. I hawa ïoh i kam kani ka jingjia. Ko da jia leh naduh ini por u da dep. Kamwa shi bnai katto. Te i dap ka jingsñiaw sih haduh katte katte. Wa i na liang ka yong i kam ka EC chnong. Na liang yong nga kam waheh chnong, to pynrem jur ïa kam uni u jait bru. Wa ïoh sa ïa kam uni u jait bru to um hoi de pynlait ïa u waroh shi jingim. Kyrpad leh ki bor ki wa halor, ki bor ki wa hajrong. Ïa kam uni u jait bru to u kset ki u waroh shirta ha thanat. Khnang wa i ki wa dang sah shini sha pyrthai. Ki u lait i leh i ki jingtieng ne ki jingsir. Lada jia kam ki bor ki wa hajrong u pynlait ki kam uni u jait bru, to i dang bun ki mynsiem. Dang bun leh ka mynsiem ka yong i wa buh ka i ha jingma. Katto kamte, kyrpad leh ki bor, wa ïoh sa ïa kam uni u jait bru, wym hoi leh u pynlait ki u. U kset ki u waroh shi jingim, khnang wa i kam ki wa dang neh shini ïa u lait ïa u tieng, ïa u lait ïa u sir.